Ladies and gentlemen, so you see, just by picture kani ke video munu bedan hang ni, kani ke video kapaning kong tam jong news nem tela de piedan hang ni parlok nga ka bani ep bala da pimi don rum ni lei pla bani tiano tenre ki bedan nga so kwa bani ki dur gidar ki jong pila de piedan ni mo ting la slama kami live show kan mau show ni jile live hakan ko dur tela da kani ke kom le live ting try kami yang ni ngai sedang no to khubli shibun yaki kijing kursan kijong phi baro phi plaji kursan na kapor mo te klalong ni mengenai speech nomor 4 dan berjoin menuru imat ngan habban dang yedon ko sangut nilai don yes to sangut syah net mo tang tok anda page wa hi kijing don kam nomor lada day bakal along kani jongi bingi lai live kumi kemut kiwi ru try ke sewan lang te hakaju kapor toh klabi yang trem to yes toh sentumai besok ipi bakut ini iba the breed harmony official sentumai besok ipi bakut ipi kumjo yes kumishbon nang ta I pernah kupar karbani ade dang live mo ai wa live kani por king pi bakam ler nang ta iba Glenn Sutton happy new year bakod happy new year tas dang no pi to ngira dang mo ba well Nathaniel Dekar happy new year bakod happy new year pi rukum jo ngani le ban puli wood kat bayo mo jing trang hak sarkar MDA King S kata di ka jing kala yu pi trang dai ha to nang ta happy new year bro hello bakut iba meban lingdo iba Donald kongsnga tiwe mo kongsa nang ta Iwan rangsan konglam happy new year Teswell karir hai kumnu pilong nang ta I mewan bamon anring kitrok kit doyong menja le ro anring kitrok kit doyong menja le ro sendan leti kren tin chnong tingi kan kam jinjar bin sutu mo di kren de tin ke bangila am stu lang nomor bali pikran no tin chnong tingar ham kren no tin chnong yong stu shu mo one ring kitrok kit doyong Mandung kitri ke doyong menja le ro still ngam pada stu tan teman dai to ngala ban sutu ka dei spang doyong Phoenix Gaming sem thmai besok hi ba ko di pir kum jo nangta JJT sem thmai besok ba ko ngakwa fi ban li ai donation chagi baduk hauni snem ship ngala to jai bikila adang sedang menwan kini kijing ajing mut jumpi baro be kijing krang kijing kela kibabun kumbala kho hakani ka live kerteng joni live tingan shim na ini hedin we mo teng shim ni kabu ban usnam thmai nice kublai snam thmai besok bakbani pi baro ibp we badan hakani ke channel kibla subscribe ini channel baro skata nadu arjar po ter nglas dang manle tab YouTube YouTube video na kapor banaru pas dang no ni klemat ko shibun ya kajing ya don benta jong pi na kapor ban ya page ban ya share ban ya like ban ya subscribe bat kiwe bat kani kajing le jong pi ka penlong kat ai men si menga bakang le shu video ki pair na kapor hoy wala kajing le video jong hangni kam de bang full time na kani ka YouTube te wala ka don ngadon la ka jong ka kam ka bang trade henry wala kataru dai kat la ka dia tibor ber jonga ngai le ban thap video hang ni bat PPGI jeng kersan por sport ta ka da ku shibun ma de ka jing pet ki jong pi jeng share jong pi ka bangala ban wan ra video na por mo iwe hedin iwe pa dia le pindak kwa bani issue ni video na por kwa pi pinang you share pinang like pinang subscribe te kat nang page pi kat ta ka nang ai men sim ya mo te to tingin ya ini iba JJT yong ba snem thmai besok bakun ngakwa ba fin lej ai donation shaki baduk how new snem mencuang ala juli eteng ye kani te ngadak sange menta katu kani but nginepet mentau snem kalong kum domo ngin sepet kata por marwa kibun ba ki perlok ni blas dang menle kani kidan ki balalong successful kidan bar ki badang kham sedang kena kham jenjar khania te ulah kata rung sepet ke bala ban long mo lisbon JJT nang ta ngine si ba ini Miss Florence Lingdo snem thamai besok
ba ko so tana chung ki pasha chung pi to lisbon ye ki comment chung pi kum jo wow to well no room happy new year bang so bang mat sap pi ki sprang lisbon ba well Teswell yang happy new year nang ta meban pinikhor ne ba pinikhor phikwa bangan pini ke jingkhor ne phikwa pini ke khor ne tin re na ka sang jonga de kita phinum la ban yi mo wasong ye meban lingdo ya phiru kumjo yes nang tai king s yang nu bakot penyanyi dah program live nak benta ki pajba bani thir subang jing ba baju sne sarkar mdi ki pajba omi ki bri bala pona to blisbon ga ni jule ini ki live but kumjo ru ini ki jing ya kran ki interaction ki jing ya thir ki ba bon ba ki bang ya ni jule nak ni channel ko jongi bang ya kerteng full front media mo de ko people like ban subscribe ya tu channel khnang ba phi la ban bani i gini gijinga thir na kapor bangin nang la bandang mi susu nang ni sakmat le MP election kala janwan ngej bon bha ki badan la ka jung jing ngo ber ki political party ba per tel phi pe gini ka channel ni sawan ra ki show ba gijinga kran gijinga thir ki live bat ki we na ki channel mo to what chuklan ka kerteng di full front media do full front front media kadan po YouTube mo uji pep an pe kata tinang ta kwa mi six pack but good job those nem kwa mi six pack yes seven songo day ban mi six pack dawan lashim snam ding ye kanu bi hang live kum kani ngi day ban yo ya ka khubor naki ba seven songo ila don six packs le pi don 8 ru ka biang hi all the best CP yes ta PS Daniel BWG happy new year ba god bless you and your family 2024 good vibes yes ba Daniel ngay pastor Daniel datang bakla inam ta jong phi ba kayeng kesem phi kum ju mo Hesper Sinkan happy new year bakod happy new year Linet si karshan di sem thma episode phi bakod phi kum ju nang ta sem thma episode phi bakod phi kum ju best bam ta di sngi bening kong ne badan masar happy new year bakod phi kum ju na ta ba sulangki suchiang she smile dalong manalang di emoji ni tamlong tenre to the read how many version kasi terang jungi kum ka hip hop based music channel how news nem kalong bangin yai minot ban yen kiu shop rang ling ba jing kersan ji pa ba di kasi shwani ko pa ba ng kwa phi nek ban subscribe kini the breed harmony official bakin yo ya kata ka jing trang ka jongki ngini kersan iwe mo tak ban ban subscribe yaki ban page ban buru yaki ban ki music jongki bikin nawan ra ng shakmat the breed TBH swabha ban wan ra ki jing ra ki hit ki ban pen par nyang khet ki breu ki ban pen shot ki breu ki ban pen yekendu ki breu ban le bun ba ki ling ba ka music ki jong pi mo dar phile kom ta klempep kin bun ki ban follow pi kin bun ban subscribe pi kin bun ki ban wat pi but ka jing job jong pi kan nom changai mo all the best Asmina Sendor kum bi long ba kun ngasat nga khlain ngai kum long ma phi kum ta mo ni tip ki ling do happy new year ba happy new year ani le kat la ka dia bing shim lo di bar kho dilang ki lamre happy new year ba kun film ju modify shu ki ba ge ngadang le ba Josh ngale pat ya ki jong na jong knet kan sa yang ni tai tin re ya kedukan yang khambu shu nomor ba kala kham te kapor khne te ngam da kham le shu ti wala kata ru unde ngaju ajing mut pan por ki perlok be juan ban panjing mun te ngashu ajing mut idea ni tai te ka kut hang ta tin rei gi jing shna te bul ma shna hi haye te ngabu kitar gitar hi ngasule da mulu malag badan kam kri ban le ba tam lap shu mo ba josh nganget pidi we ni ki nong but ki nong ikrsan ki baju but ki baju follow yang ana du mdita nga be kati mo jang hiru borok ki baju shna ni ki bike tanu musham dang kham khna ya yes to sapi hon happy new year bakod happy new year king yes yakran no ka kamba kod karkum ka topic phila yes hoi to ngangar ngo day kata mentangi laya hadu khnai minute tiladang laradon napdeng jong phi ki ba kwa ban ki ba ladon ya kani ka jing mood ya ni ka thong ni ka jing kran aneng la ni ka headline aneng ma jing la ayu pitrang musna ma ya rusau te bhab phi yak ba phi ai hang ta khnam kanum shim mi ka por ngila ban ya kran hang ni mo ngala ban shim mi kita ti ki babun hang ni ha box chat box ki bla ai
kibla ay la ki jong ki jing ki wishes new year kita ngilesing shim no ham hadin kin rei la da long la da piadon ngin ya kren spang ki jing trang ki jing kla ba pipi kwa how news na mar sa mo ba Marshall Basawi Moit Pins Richardson Solanki Pachas im yarap lem yang ai kreat bhadai matak mit tipping nga tiam na kam su kreat ta try sha jaka jong pi try to anyway golden jubilee san post nem sing samlash no maurus er nong stoin knuan be yes the P1 ti program kinja sam slam ngobha wan be mo hoi ang khwa bana ni kijing bana khandiat na pasdang ni video ba ha ka henriu trik jong mata bana kla lincoln ngan saya dan benta ha kawi program ke kabala pelong dakani ka seng samlam na po morusiar ti ha ka ba kin dan ki kaitor ki ba bun ki ba pau ki ba bun ki ba ni dan benta ha ka te ka concert kabala penlong kadi ka kenja celebration kadi ka ba dap Sanpo Snem ke Golden Mosh bekiong ti bat pila maniwan mai dan betal pide na station west ni Tan West nga kwa pani bani kendo wat pi ha ka tu kesngi P1 ya wer lang i babun nomor ba kadon ka buy ticket kadon ka kadon ngat kibun pa ki baki kila pen kre tinggal ngan sanang share ngan su share nang nimo la da kimpat ya don mulu ba ai you lakin pa dia don ki ba ai jingbut ti jing kran jong ki tinggal apan chu ai no hong ni ko we ke balong ka sigum tu golden mosh yes kani yes syamo sigum tu tang na ngai phi di kini ba ro khai khnang phi phin su thu ban kinat mo ngan sushim portang khniat mas ngoye ngan su peni pi kini khnang kan yarap pi nomor ka buy ticket hang ni ngan su batai kan de arspa tingka hapo kate po morusiar kani hakan riu terik jong benai kelalingkot mentamo dengan share pi ni ke screen khnang mo piru pila ban yo ban you pila ban page kini kidur kidar kiba an IP window yes ta dan mo tapan IP kini kwe shigum tu tang khndiat sha ban nga ta kada nang ni kan pi yik pi bar khoi ki ba dynasty than jong stan kwa ip ba pi pen ya one shakani ka okay to layo ni mo layo kani tingan IP kani knat tok waju ya thut ya ubakut nomor udang ko awan pini IP kini gigi baru khoi yes to kani to jadi kani ngakwa IP pen ya penyawan kani ka Mauritius Youth and Cultural Club ka bangkwa pi penyawan bani dan benta ka interview kade VIP sanspa tingka but ya kiwe kade arspa tingka mo tikidan ki babun ba ki bani dan benta hangi pilaban tiket ke jong pi po kani ka Winstone CSC open new Nongstein dan ni call itu nomor labu hang tu ka venue kade po Mauritius Playground gate open nadu live je pa concert kan sedang nadu saw je termo kani kertengka Golden Mosh ka Mauritius Youth Cultural Club kaban pelong ya kan ika Golden Jubilee jong ka sing samlate mo ni du aktor badan aktor tinang ta bat kini kide ki ban sim benta ikong dempelin sadon lang hatu ngi ban yo hus lang bat nga baka ju por kindon Snow White ki ban ya sim benta hang tu ka ban ka pau bang te na tain don iba batlador khongno we nong put bisli iba pau nang tain don i Josephine Lingdo nong lat we nei siki kna samla nak ti kisnong hi ba pena bai badan kesap kepong ka ba churkai ba nang taru kini di yanu menu bam tip ye kini Thunder's Cave but kitu gidi badan ngatrai
oh ketu kam le tu di kejing ruai to ti ketu kedai ka show ka mga kwa PVP ni dan bentang mga kwa PVP ni wan kumai laong ni ya ini baba ni kong ni mo ikani ka golden jubilee san post na say kanu ipi po nong start to wood ngini ya shkmat to ngini chimas di kibay mo ngin kana kejing aji mo chopi kushmon ban la dan manum tu manu badan manu ba aji mo ngakwa pnai jingbut khindiat mo to kani ga bayong hirablam itan bah gitu ki por phile social experiment ni ki pa ba ai pisang amudong menta phim so kwale shu bakut am kam na de ba kam so kwale kam na de ga jing bab sngo ka we ga de nomor ba we bingi bangale gitu ki jat nga haban kadon be kani ga jing dawa ni ki babun ki bapet bangan yaile shele te bat khambun sin hi ngamla ban le lani ban dedicate ban aipor khambun na bata chukani mar ka ba ampor ba ban le gitu mo ti labun bun sin la jule itu ka jusim por ba di si tuat ban le tang wi video ru tin re ngasnguthu ba kapor nga kamlong bat kamde hiru tang na kani YouTube ka banga nga imjak po tingam man sing haban ai kapor haban bati kapor pat na ta jing bela jo ngamu ti ngamo bangan num le ngala ban le tama ngin sepet dikini giru kampat ngalaban penlong mau penurlong tulis bon to ngadang kwa susu lada don ki ba jumut tepi hang ni King S bakut pis ngukum nu jinglong ha jinglong ganing sarkar pelut pisa hak babun tang haki festival ha babun kiliang pat bun setangi jingduna sudah ngamde organizer ba uban tip luch pang festival ba ngamde ru lese benong no badon ha ka liang ka jing penlut lani ka liang sarkar ban tip lut jing pelut lani shanu la sponsor ba shanu klem la sponsor shanu lasnai festival ba shanu klem lasnai gini festival bujlong ni tinrei kumru pa ba pat haba page gini ki tamasai ni festival ki belong menta ladangi page hi kum kiri pa ba kini kita masa ki balong ni kisdang nadu ki benai Oktober benai rusau ter benai Oktober hadu benai Feb lani March kamu kadang kanu Oktober November Desember Januari Februari March kamu riu benai kamu kaban khambun kamu kandai be kini ki November Desember ba Januari kini lai benai ki di khambun tenrei hakini ki riu benai ki balong ki benai rkyang hakini ki bentang ki jupen long gini ki festival haki babun baki rukam babun baki liang mo tiende haba ngi peji kini ngi de ban song thu pat ya ka we ngi haba song thu ru kan baki jat festival ayu ki ba long hang ni mo na ka jingpe ki jonga shimet hi ngi ba kini festival ki de ki ba long ban kat kum ka jing kam jong ka sarkar bat ki ba penlong ya ka kalong man kringi ki briu ban kringi ta ki nong jong kai pertesh kani ka jela jong i tenrei haba shu pej pa de ta jing pelut bat ki wei hoi ka labun tenrei ngi de ban sungthu ru ba yakini ki jing pelut ki ba ka sarkar kladep ba ka sarkar ka pelut ka di ka ba ada mang lupa haka hakani ka yuti kani ka dorbar mang tingka jong wi snem ting mamut ha ka shishi snem ha ka dorbar mang tingka jong ka sarkar jela kamun kada mang lupa katnu banthe shanu ti lada nadu ko to por kada mang lupa ya kata ka pisa tingam tharai bakan don kuno ke jing lesin nong no kajing penon kam bakla lesi la benong no hakini ki festival nomor ba kadebi kabala dai munjur lang dakanika nong no dak Meghalaya Legislative Assembly ke jing don lang barkhoi haba ya kren chapang jong kini ki jingwan ra lang ye kini ki fund len ki budget jum buher ti ladangi pe ki budget keleng ladangi pe ki budget hadu ke komishna ki nanti singkien ke budget na bata ka puli puthi ke budget na bata jong ki babun ba ka ba nga politician nga bu bamdi politician nga numla batai lut nga numnang hir batai lut tin re na bata koi pagoi ka tanat ka don be la ka jong ke budget but nadu tu kapor biki bu ita ka budget kila ada bu lupa ita ka mang tingka nam ta koi ka tanat but hab banong
ba yak ai ba PPE mentah hang ni ka di bi ka bala mang tingka lupa nadu musha mo nadu ki banai ki bala dep ki banai February March le ni kanu kapor ba ki penlong ni ki dorbar mang tingka mo ti bat kata di su jonga kan pila ban menjur ne pila ban menjur genre la de pipet pa de katanat piludi da ki spa klur ke bagi ai sebuah katan piludi pipet katanat education du ka di spa klur lesek na education kum da terter tibat mana pun we ka pelating ka penlong ya ka sorkar bakal pentri kam ya ka tu ka pisa kat ko bujing don kam juga tu ka tanat ti hadu kanu pat kimang na benta jokani ka jokini festival ba penlong mentahang ni ya kata nganum ken mau mentah ri ka don ni ka jila ka jong ka mang tengka but balipat bangi balipat bangi ngi yo i pat ya kani ka jing penlut hang ni nomor bakade ka kam ka ba pau shabar ka ba mi ka ba bun ki klik klik klak klak ti om kum ki we ki tanat ki balong jar jar le sila bano tenre kani pat le si bakade ba bun ba kita ki baki rong pong ki ba kumba girong pong le sila banong ne takadaw ka penongi ka pensup hangi bingin yo i ya ka jing penlut tenre kumaladang isya keren hipat salansan kita masa om tang kawe kabala om tang sarka bapelong ini ta masa bing babun ha ki riu shimet ki penong ki tebat kide pat kibala ya kersan lang daka sarkar hangni hangtai lani dan hateng-hateng kadairu kaba kile hi dala demo ti kata dik jing songu jonga ha kata kaliang tenre hadukanu ki penlut syakanu ketenat kumnu te ngamnang manong nomor ba hapor ba lalong no kuma hapor ba shaban mi na yeng ne don ki khun chubu sanmut ngala ai lana ujong yu bahe du ngala ai khambun ke bisa yu berit du ngala ai kham khniat yu ulit penserwa ke bisa ti ya baro sanmut ngala phala la ka jong tela da ye kenu no ste sha surok sildi sikir kino au tu berit jong pi te au thi jingbam thi di walang ai tang sanding ka makanaru beki betang thi jingbam la benong ba an la de benai no itu ke bisa tu bahe ka kam da de kum ta tenre ka de ke bisa kam la de ai pe bla de mang na du basdang tengah try la don ku ka problem la don ku jing tu ngatry kan ba shi ka de kum ki pa ba nong snong bengin raise the concern the issue le se na nu ka por ki sedang man budget la ni ban bu ti mang tengka la ka jong kini ki tenat ha ka darbar mang tengka mo kum keren na la kum politician ai to ngin ya nyo syakmat keniat to ngala jubab kita yung fimo te hoi nga sko kya shibun bay day bat kijing duna ha kalyang ka puti puli puti kalyang jing pelut ha ka hagibun kilyang tinre side by side ru kini ki festival ki don kam hi nomor ba ki briu jong hi ki yonong mo te hanu kudur par ki penya ja kata te lesi kalong free bingin object le ni ingin ya reject ni ingin ya sha le ingin ya persya mo toh syakman ya irab syakman chu irab lem sikno bet ban ngamo bakud hakatu sngi ba piwan nomor ngan ya pejut kti ba pi ba irab lem in dan sunong stand tok Brisbane ba king s biang yo haki jingra bi kipai ba ti la dan ba junior bangin dashani apura ban mel mesim bat pisah i nomor bleu lamang la ka jong kam la ka jong ka sap hot kataru ka dai marang laju ya don laju yo ni shongkai slam ha bad iba junior ru ka jing ya yat bad i ka jing ya lenti jong i ka long i ka ba itanap ka long ba ai man sim shisha ka ba mga mo phi nginum la ban le bat tam le la de pidon la ne la ngidon ye ka yeng kesem la ngidon ye ki ba ye ba thon ki ba ngi hab ban besar ban ri ni ban tip ka kamay ka jina bata jong kihi ka kan jinjar shibun tinre kum nam tai ba junior ila ai tilut barokhat nyadong sedong na bata kani te ngamong bakasuk i tinre ka hi teman re kadai pat kasap ka bor bu bulay ula ai li kalip ni hari ngana mo kalip to tu bulay kalong tu matan to ngiya siya kamat rang don try ke don jing duna yu mat kani ka yu kena dua ya problem sau puding kulishmon fi super chat kani kulishmon de ya problem nang ta habar mukim happy new year bakut happy new year ba habar kulishmon ya kani ka sin ke peningkong mga yo
di super chat nanur bahkan dega jadi new gift ba PPI nga kubi shibon nam ta jing rap chpi ni ka kubi shibon hand pink waving okay nang don chu ne mi don chu kami duna khnian ba new year happy new year ba ko tele ek ba phimot banai kata ko topic kata kan ngadang keli na phi hatu kajingkla ayu ba phi thrang hos na mar sa ka bangi la bani kran ni mo ada phi dang yadon ngala ban highlight hang ni khnam kan ya happy new year ba ko King S yang bakut pisngo tangki festival ki balak nuan ra ki turus ya state ni don kam bani rap di kiwe ki kam ki brio balak ban penkiu ki kam jwa pertai pi lada pi pejam kadi sya kata ka ba om tangki festival ki balak ban nuan ra henre ngimla ala jru ba ngimla ala jru banong ba ki festival kim don kam tinre haki babun ki bentangi don kambe lengi pe kum ka Hornbill festival ke balong pon Nagaland kadi ke balong ship house ngi lenter ka badala ada sponsor beteli telong midak sarkar kum kat hadu bangatip ma ti kum ya katu kalong ki badon kam bakan nu jela kam don ti latnya katu ka Hornbill festival ki don biki festival bakan Nagaland ju pelong ka por tinre ka don lipat kini kita masam ki long badon kam ban kring ki pajba na shawai mo katarik badon kam tinre ngamong bade tang kata tin kar kum ju so nga bakade ka education kadi gijing pin om tang education ban pulikot tinre kade gijing pin smutu iki brio hakan ko dur bingila ban maximize mo ya kata ka service ke jongi ke bangi don ite ikam ke jongi ke bangi don hang ni po jela jongi ke bingila ban kring iki brio na bar kata ka kentup ya ka transport ke we kala ban kentup ya kini ki lesi ya kini ki jaka jongo kai perthai babon bangila ban develop ya kata haju ka por kala ban long kum ka puli puthi ru kala ban dei ke we nomor ba dei tang ladangi ngiyo ya ka puli puthi ke babiang ni institutions ke babiang ke babon menshwa shipor ka Shillong ka adi ka we ni kita ki educational hub jong ki pajba na ka than shate lamingi jong kari bikin one shani bikin one ban puli hakini ki college bagi jaka puli jong i tenri menta ngamtip hakanu ka number ka dan tenri kamsum longsu kum ta nge mar bikin lami skibi pat ki jela ki buan ra ki university bagi jaka puli ki baper ki bakham kan sa shu bane kani tenga nge mada ka bangi maximize kita ki bangi don la kalong nadu kumta kan ngadu karukom ka living standard jung gibrio lani lakalong ha ki lenti sengki nani hanu mentaru barkhat kan ya raplot om tang shi bentamo tinre komansyikran biang pasisien kembangong hne ki festival ru hoi ki logi badan kam tinre hanu kudur ni pentri kami ki kata kade hajing start sarkar hajing start jong kini ki badon kalian persya ban ya keli ban pertho ban bu jeng keli ban ya peni ban ya lampat ya kata kam syahmat mo Imar siyo no pimiet bakod mo fi pimiet mata nang si pau aji ro sport po ti nang tai milam happy new year's bakod nang shat nang klan mo ho to ngini pi chu sikiwi mo ngin ko ban yo ka topic ti ko mangi kran adi content kin bakod lada long khnang bingin la ban ye kran lang spangin ijing kala to katakan pi mo kan kani hang ni kadi kajing kala ayu kadi mga kwa ban yos ko na phi kejingkala mga kwa liting kwa bagjala jongi kwa baka imlang salang jongi kan long kan bit kan biang kan pahu pahai namar ba ki babun ba ki perlok jongi basa hang ni bajala jongi kidang don hapring gejigduk kejigkerdu kidang don hapring gejing jenjar ki babun ki ba kasurkar ne ki riushimet ne ki babun ma kimla ban yarap kimla ban le ye than namar ba kadai hi hakrukom im gajongi tende nga sukermen pat nga kermen gejing kala hakrukom sencar khadar lese hakrukom perkhat wanra kita ki polisi wanra kita ki rukom trekam jongki nongmi khmat lani jongki riu shimet lani jongki samla gi khna samla jongi ne jongki ki khna puli jongi dakun rukom bengila ban shna ban thau ban wanra kim lang salang ka babha ka bit ka babiang ngatrai ditang na ta rukom bengila wanra ka jingkla te khmi ru ba ki jingkla kan long ka beningkong hi kabang ada kabada dan be hadu mensim tu mensim donu du janga hadu menta dik hi kade ba idon kam ni le persya yuni kajing yakni kajing kerni di drugs kabadan hang ni hapo
kejala jungi kebala sedang ban suthit syakiba bun ki thliu ying jong kani kejala jungi om tang hakin ni than sor tinre haki than nong kendong bat kiwi kiba kiba 4 ju phos niu yuta u drox menuru henre menta kalapoi menta kila don kiba shalan menta don kita kiba khai nganong kiba persyang ban penrung yu niu jingdi ki school ki college bat ki jakasa bat ki imlang salang ki babun tengah nga khbi lenti ya kata ba bau ni bakani ki jingkerni kan kandu kandam bat baki babun ki perlok jongi ki para ki men jongi ki bala ngop huni ken latnyo na kani mo jika tadi kejing krang kejonga kejing kela ka banga kwa nang ni how news number 1 mo to dan kawi ka kerteng hang ni ke username hang ni kerteng ka ba ngam kwa ban flash hang ni taman re kadan hapo kani ke super chat I mean hakani ka chat box subha ban kelyang no ka kerteng jong pi mo nomor bakani ka kam long ke ba internet dan bingin syepet hakini ki jaka dan ki jingkern pa ba am kini mo kelyang pi kerteng knet te kan yarap sibun kingya senmar ki festival ki brio la ban ai kam ai jam ar laisngi ki khna jongi da thar ki week center ban yarap ki khna ban la ban ai kam ar pulai post nem da ban tai khna jongi tong athrai tong ngi la ban yang keren yang kani ka bam ka barang ya mo ngan ki don ki bahing ki jonga ki don ki porlok ki jonga ki ba juedon benta hakini ki festival mo ngan subatai nakar ki experience ki jonga kan bakata kalong ba hakini ki festival hot kadi ka kam ka ba ars ngi laisngi tinre kumbang ong ne kani ka ayom festival kadi ka ba don nanu banai Oktober du banai March kamulukum riu banai kenti kadi badan kadi ka julong but hakita hindi banai kenti lai banai nanu banai Desember du banai Januari banai November du banai Januari kadi ba kham tak bah kita ki festivals ba kita ki events mo tike ka ba ki kile kalong ba baro sisnem lisin ki banai February March kumtu ki dan la ka jong business ki dan la ka jong dukan bat ki we tin re dei tang gi ni ki banai rang khyang kum ni ki banai telang ka ba ki kham ki kamai khambun morbli nomor dak ba ki don ni festival ki don ni ki seal ki don ki ni ki babun ki kita ki jingelum pat ba ki bukum ki ni nei kairap ba banai ti le sila nakalong ar lai singi na kaway festival tin re haba na hadun riu banai kamdi tang kaway ka festival ka balong kilong totally festival dan niteng spatali ru lawan kot oi bante tin re kata ka bakan thobi ki festival ko mo mane ki bapelong de ki dak sarkar ni ki bapelong ki rushimet ti haba pelong gumta kini bahayeng jonga kini perlong jonga ki julai bani don benta mat ki yo ka kamai ka ji ba khambiang madon ki hateng kini ki perlok kini ki bai ni ki betul ki jonga ya kai ka baki kamai hakini ki hinriu benai kala adap na menta bro sisnem lani kala khambun bani banda na menta bro sisnem hoi ngamong ni bangaya shahin you know tene ya kani nga keren bet na kajing yu i jonga na ta experience jonga bangai i kita ki bai exam jonga bang kile ti parok jonga ki kile mo but let's say ladang idon hakani ka lain ladang idon hakani ka liang bale business but balaju persang ban idon bentah ini festival ngatrai ngin sotu khamba but kan play hero iki jumbu berkat jungi ladang idon lele ki parlok ki jongi lani ki bahayang sem jongi baju idon bentah kini mo ngait kala kanirap ipi kata but juban lana pila bana jubab te subha tok boss syapang scholarship jing samna pule namar kita masa ti the puk ndi scholarship ti set book percaya lam tok la dalong hak kan nong kumta himo kumba ngaong ne itadi de ijing perkhat berit ijonga ken namar bangam dan hang ni bangan pulil bangan refer you know ti de kajing snguthu berit ijonga kalau bikata na bata ko wi ka snat terikam jug sarkar ka adan lupa ka mang tingka la kalong ya ka scholarship la ni la kalong ya ka jing siu ikinong hikai la kalong ya ka jing snaik surok la kalong ya ki jing pelut ini festival la kalong ya ka jing pelut la si ki homestay bat ki way na bata ka tourism la kalong na bata ki ka home department bat ki way ka don la ka jong ka budget la ka jong ka mang tingka te hakno kedur ba
banong bangin ya mix ya kata ti ngata ngam tip ngam de u finance ting nganum la mjuba tenre kata di jiksu tu ber kata kawai kamat kawai ka pang kawai ka snat ka dan lala ka jong ka budget te kamut ya kani ka budget kamut la ai kat tu kani budget la ai kat tu te kamut ngila benbu jingkeli habas dang usnem geng hakan dor bar mang tengka geng ba bali pibu lesi kenong no komi ka scholarship bali pibu ngam ngam kan ma ka scholarship kan ya na kanu kusnat na kanu tanat trikam la bende kala menlong na kani ka puli puti lesi la dangam bakla tinre subu mo tengi singin subu mentala da kade na katanat puli puti na education sector subu laki subu nong sans pa klur subu sans pa klur nam tak education sector tinginong sans pa klur kadang duna palat nomor beli nomor baki kim yo eka ya ka scholarship hakapor babiang nomor kajing duna jok pisat ba kajing wan pai jok pisa ba kumta terteram tinginong no hakapor bagi ki ai kata bajal lesi ngila ban question la ban ongkeng lesi badong no kamdap sans pa ai no handrus pa ngatrai kan long kumta andre hi hadu mentai hakani huni benai bingi yang menta kadibi ke budget kadibi kita kamang tingka kalau ada mang lupa nadu gi benai belah hamaswamo ti kumnu kaslem hangnu sakut bat kumnu sakut ngatrai tang kibal akham pro ko jabing kibal adon hakani ka lain lani kibadan hak finance lesi kin kham tip hai kani tinre banong ba kin ya banong ba beli ki penlut shani pekimai ti ngatrai kan jenjaring bingin bangin ya perkhat ni bingin panjing ken nomor ke bal pelut hang ni kum haka tamasa kadi bla de mang lupa ke ba on pelut hakani palesi ke scholarship ni education sector kadi kani ro kadi bla mang tingka la ka jong mo yo nang tade ani ngaso kuma tai kuma ai counseling politics man doh te taman re ki pat ki ba ka basyon ba donut jongi ka basyon ya ki khna samla jongi nomor bawat mangiru mensha ki scholarship hapor nginang lik kelas nomor ba kumta habi kersan hi daladir kat kabala kat ya takadaw banong hi nak scholarship kala yarap shibun mansiu by class mansiu ka by late by one ka by lenti maman kasing ka by bus by taxi kala yarap shibun hagi por bompat don phun ti kampat lut by phun kalut hagi by taxi by top up ting tenre kanirap shibun ki perlok yeki para ki jongi ki blang puli menta khamtam li ka by day ka scholarship kubli shibun ki jing pesngo jong pi mo ju so kya jong pi ngati nga squad ban khilai no ba fer talawan chnong mo yes to tingini pe biang shubu la dadang don to kani ko we ba man marsilo kajing kala husnam arjar sama ko abak sarkar kan kentiu lemi ki kam sports hagi than yung kendong rupi bakun yes kata ti kadai ke kajing sisa ka bangaru nga khmi lenti ba but nga angnut baki ki nong peniat lakalong kinong peniat sports ne kinong peniat jong katanat sports lam ni kinong peniat jong katanat sports ru andre ki shnong gi thau lese lenong kumtu bikin khamshim khya hak bay day bat kani ka sports mar ba day tang ada kishnong bat ki kini ki kan hun na kishnong na ni na kitu ki than kishim khya baka sarkar kala ban le namar ba sarkar lamda phile hinala di lalong no al phimlik tit jingkhang hi le phim pin sawahi kan jenjar banyoi na takadaw ka kan day bi hikti ki jongi bingin la bne bingin la pin sawai kita ki turoi jingi bingin put turoi bingin pin sawai kita ki kam ki jongi baka sarkar ni mono bi de badai khmi la kalong sarkar jalan sarkar pedeng ne mono ki benabar ki la badi ti sap ki pong jongi ki la ban ai ki jingi ram na bata ka ri kashnong ki jongi bi mo man ako biang na kata jinga jimu chu to happy new year bakul kising kala ti di ban motivate ki samla ban thung ban bu thong ya ki bakrau le si ban yo ban ya khulom ksia ki office sarkar ban ban tresh tom ru hot kede la pilong ba pitre ha ki office sarkar ne pitre ki kamla jong ne pitre hangnu ru ngi khmi lenti bi phin man ba ha ki kam ki jam ki jong phimo ha ju ko por la kalong le pidan ha po jing puli ya kataru ngi kin bok rwang pi le pidan na ki jing le se ki jing puli ki ba om tang hani jalaji hindi shabaru kita bok ruang mo ta nang tasyo I mars yang no so tanat ba people like por
kenang mari peliu jingmut lang bikin nong kershan jong pi ngirung ngi yom sima kulo sibon ang atrai bahab ngi ya mi no ngi teng teng neng life no teng teng kenang kan yarap sibon ngi to precious warjiri kwat khit yeng she Dubai le dus ngate yes kaba dei ban long ta ai ban tip yo pi yo khit chi sham tong snam mo what you kren kai yo kalung shisha de long shisha pin pas sa pa khat sa ya to biang hi taru Lee Smith Lee Smith vs Scott fi shash shno bakut kani gadi match ko ai lai mul benong Smith mo oh gidi jing dur masi toh kato kaya la ka jong hi ku mo to nang ta king yes bakut thrai phim I don kam sarkar concentrate bhag by day bakini kin nong hi drop bansna ki a ki bakhlain ba nam ta ni kam ngarung so kum ta phi namar ba kani ni kadi pi tang ki a ni ri ki polisi ki ba perking ki ba la ban le ye yang namar ba ladang ngimla ban khang ban chuong no nadu supplier te be pen chu khang tan nong thi te jinjare te nga kmilen ti ba kita ginong ilam jung ginong ikmat jung ilani manum no ki ba bat ya kani ka yoni ulakam sinchar nabata jung kani nga kermen bikin le ye lani kanun ketanat ba pe halor kani kermen bikin le lani kila le ye halor kani mar balada ka sarkar kam concentrate kam plijmut bha hakani ke benta ki khun khiti jung ite ngasong be hai dos pihak pencute duhat keri kat sebab pilek ndai te phin pelat tang thandat rum long ngi ki basa sor le ngi su thu bha bun re jungi ki basa sor ki badan ngani nga trai ngi su thu bha ka mut yu kata ban ngop hini ki jajing di ki ba shirkhei nomor kas dang be tang na ka ba shuang chim se persang khndiat kham siu pisaro chang ka chim ai te kum kita te kum lu phila ban khang ne kita kamni ke basdang na kabadon bisa mni basdang mong na kamay pok em ki babon ba ki ba shui bela ke ya halintis mungkin ki ba shui khar bilor plastik ni sya tairu ki don ya ka pisa ka tingkaban ngop honi te perkhat phi kamlong su ka ba rem lani kamlong su kata ka ba don kam ikas pa ka pho ban ngop honi em kani kadai manu ngila ban gop uba duk tam lagi beduk tam ru bam don khaw hiyeng watang sidana ru ban bam ka jamal min ri don ni ka pisa ban thiet yu ni jajeng di te perkhat hulok hakinong kendong snong jong pi kila poi stang man chu kuman shay nga manong ni nei kanum slam ba uni em unsapoi hapla jong kinong ap masi kinong ap lang barot shalom te ngakwa ba sobha lani kisnong gi thaw lani le pidei kinong kit kam snong le pidei manu le pidei kinong ilam niam le pidei manu ki khna samla ki vdp snong manu sim khya ya kani nomor undala poi hi hakapla kinong sarai masi kinong ablang ap masi haki snong gidong jong pi te anong pi kala e palat te ayusu anong ngam nangong su nomor bakam di tang kajing le jong kam di kajing ong jong ka kajing le jong pi jong iwe pi we barok khai om tang sarkar ni riu pai baru barok mo ni hang sudap mesi bakran itu ki bro khai ini ba prangsing yang no kwayo kan sibun ri de siar ban kha peleng bis fin sayo di kisiar kan sibun fila bandi fila ban bam kat ba phimon piajing men toy bhangi ba ko bangin ai ki agenda da ka jingle interview shpo bje pm jungi jong phi ka yarap sibun ngi ki samla khnang bangin yar ka jingu chumar khat hini ki apu saw ter hoi ku sibun ba yarap kamdei hi tang kajing keren jonga mo nga keren ni marwai kat no e ngala ban yarap tende gedi kajing ya keren lang ba phi ha comment section kan yarap ingi sibun ni la ban ther ban ai jimut kamud hiru ke ma keren ma ka dik ba delut ke ma keren ma ka de napo men sim kajing so khya hi jonga te hateng le singala ban like ban bakla ni tai kadang dei tung brio hi kajing perkhat nga kidang lingkor kidang duna teng bun ke baklet ru
tinre ngin ya penilang ngin ya penbet lang bat ngin ya ajumut lang mo dak bangile komni kan yarap ingi shibun ti ngatrai shisin shibanai ka bahahi bingi le ya kani kanang kan yarap ya baro khay deh se ajumut po mo hai bakut insight sok mi kumno Hami Laurniang Bakut is a legendary guy and dahil ki legend sudah fi ni kasi ini legend sudah naru tirot sing kiang mang ba brokat ki legend sudah pinsya sawen san thamai besok fi Bakut san thamai piding marbanyang ngalakwa samla sama jarusau marla shisnam ngam na samla Bakut wah shisnam pidak shim shuti tu ba piding shim shuti sham julilei to Lefi kwa ban extend shwa holiday jo bhi ki shuti jo bhi rum le lai bang akshwa moju par karke mo to nanta since the sinus the junior dan mok ngin kam ya hansom ham to sne mai yai to hot ngin kam ki samla shu shu mo inside kami bakut las dang selen try no dis dawai sado na si bi dang biang kan ne dang ne thai sukuma so husna me uni menta bangala penlong bros kata uni di bala menta la lai po le fly snam tu dang ne kan ni te narum sam sang along kum ni usnyo te menta rulong hi ni sa di sabu snam le man ne hadu kan dang ne iwi la da ne tang iwi ru man ne le ten rei la da o mani sem dawai sado ba shubu himo emergency kumno to Stevenson Savian mi habar kendiat ade kamu pidan hangi hajan mo pernah pinja lel ngai la dan kam LP ben sngai kim lang salang ngatrai KLP liti ka bala dan kam na do menuhi kejeng ya dawal liti la dan kam la slemba kam dei thang menta la ya kun la daki post nem menchong no tin re hadu menta 4 yo ti ke ba pen sakut ti ka di bitang political will kam dan shu em kam dan ru em shu ka bandang sa nangi nomor wat naka ying terbar thawang jelar la ada pas nong no ladap ni pas long ladap lada menjur te kumnongi kampat yo te kata political will ni humility ban nasi tok dan kam nak sarkar pensinar ki an yang barbatang nak snong enum la ban le kem mental sa ai hapulit lalat dan kam nak sarkar ban thau dak an ba khlain ba kata ngai menjur hoy kan hap bakan long kumta nomor ba don kam bakan dadon dakis da kajing perking ka perking dikena nomor balada pi balingong bakan sedang naki snong naki kena samla naki na yeng na sem kadai ba pi pin khang na du shwa ban sedang ka sarkar kawan kadai hadin dala nong no ka sarkar kawan haki benta banong mansnai taki ai ki kanun bakiwai tinre haba ki kren hi kajing banong kajing light penlight iki kena ban light nya kangop hi ka sedang bit nyadu na yeng ladangim light ladangim ladakim light lan na yeng takamut kasorkar kam dan kam ban le yeng mo chuong no mo tinre ladai hi ba light lan na yeng tung mo sai na langop te tung mo akut te ka ba mingile ye shwan na yeng tinre hot kasorkar par kadon kampat bande kasorkar par kawan hakani benta hakaba kawan ra par kita ki an ki kanun kita ki polisi ki ba per ki ba kan ni ka an ki ban kam ka ban te per king ni ya ki nong di ni kong om ki nong di ni kong ban le se kan yarap la ni kan wan ra ni ki ban kan ban te ban kum ya kini ki linti ki singking jongi ya yat ki yang jongi kena samla nomor bala pi pechri pareng skiri nong wei lele ki don ki jaka ki ba pi pinong tat kani pimi kopshu banong baka di kita kari kala kata develop country nomor ba ki bala shu thia haglindi singkin haki surok ki ba mdan chu mnu banirap te kum kita ngam kwa pani hakani ka yu jongi kadai ba king s kadai kata jing ajmun chongpi kadai nak sarkar tinre wat kelet pat ba wat ka
kaying ka semru ba kay snong ka tharu ni kaway kabala ban khang ni da kita mo it wicked gaming sem thma usok ko kan ba ko ipila kam jo mo ta hey bro one pin dap yang nong room aku ladi ban li right no pi tim tau snem nga muli right ban pi mane tama nagdaw pam lakyar bon bahagi kay ban pendap hieng ting man sing hap song no hieng nga ko ban le ko video ban upload man ta tenre bon kampalat gilen on ni live ngini yo ni kren ma pi mo te ko bi bon perlok nge ja katu ngilayo ban ya kren nga try kala ya biang hi menta makla po du san po minute ye te ngan bu biang hi kani ka ngan bu biang hi kani ka live phang ni kan sadon po YouTube le pi ko ban one page yang shusin arsin license sausin ka pi ko alu kan sadon yang ni mo ba serti dang dan ni serti ngati nga bun jimu perkhat bha mentang sengiti ngan le kum nu ba ya sam lang bangi ken la pidon kim tak jimut ti sam len bangi kan yarap sibun ni ru bingin yo ban ya kran ni tak jimu perkhat ke jong fi mo tin re dang chus dang gum ni ka sngi ke bingkong ba pin bun jimu perkhat te ka bhai namar ba pihapan perkhat ya kani ka ba ya kini ki lais pa riu pho sao riu san sngi kini ki banwan pihapan perkhat kumnu pin lek pin wan kumnu pin jam kumnu pin kamai keji kumnu pin shna jong long yin long sem kum ta ter ka ba ba hi bun jimu perkhat ter hi bun hadu kata ta hi kerhai ti ya sam lang bangi ni kan ya rap ngi si bun mila bani peliu jimut mo tinre om julele ya babun jimu perkhat om julele kai rap ben pro pen man yu beliau tinre mne pa ban ngam pas ki jing jeleu jong jing jimu perkhat ba phim nang su bani i pa mo to nang ta ini ya su kidan ki perlu jungi bedang yu biang ni happy new year bakut god bless you and your family ya biar kum jo mo pias kajing itli kajing isu jingmut lang manimer jingmut kum kibriu ka hapo kejela la jong kadai kata te ngaru ngasungau ya ham but ngasungau di benong ba lada ka ilong ni ka ilong nga kadon kam ni ka ilong kadon kam mengi ba ngide ban wan shakamit juga jing ya kren juga jing ya thir juga jing ya ajing mut markeliang juga jing ya pediang markeliang jing ya sha markeliang pada itang da kabangile kum ta ngila pasuthu bakari ke jag ben riu jongi ke blang salang jongi kan ya chakmat mardan ding teng ke basu le bet klam da panjing mut ru ke bama dan ning teng ke basu persa bet klam da ya thir jing mut ru ke bama tin redi tang lada pi ya kren lang da pi ya suthu lang ding ya kren ni merjing mut ding thir jing mut de tang da pangile kum ta kala ban wan ra ya ka bha kam ya kim lang salang ada ngimle kum ta ka bang shekro ti wi wi de kanum poi shei kade kata jing itali ka jing suthu jing mut lang ban ya mer jing mut kum ki brio po jalal chong kade kris bon ps king yes bakut ke pat mapi nakaliang jong pi liang la jong ban kala hunus na majar pusau nakaliang jong kidan ki banga ngakmi lenti bangko on pendap hunu arjar pusau ti kita ki ki personal si nong personal goal ki jong hunu arjar pusau ti dre kabangala bani sampat bat pi hani kede ngakwa ban wanra ya kini ki ban shna yani ke rensan kani ke rensan ome tang YouTube tenre ke rensan juga internet ngakwa ban penlong kani ke internet bakanong a safe place lani ke jaka kabalong safe so sistem kabalong shngan beki khun ki jongi beki samla samhoy jongi kinyo ban pelut por marba mentah phimla su ban laj banong ba beki khun ki jong phi beki samla samhoy jongi wat ki kimi ki pa jongi le ni ki mi pe jongi kilalat kinlat na kanika internet baru ngila don lo internet pe bat bun ba ki wadan puk internet menta pe ke jing thrang jonga shibat hi ya ke bang kwa ban le menta ajar sa kolong ma ban tap i content ban tap i kita ki video bat ki ban long ki ban tay ya ka jat ban reu ban tay ya ka jingmo super khat jing brio ban tay ke jinglong jing brio ban tay lut ya baro ke imlang salang da i rukom ibarit jongai bangala ban le but baka internet hi kan long shngan kabamut man kapor teng la ngi pe internet shong me chisin shimi ka phone shong me ni pe phum ta si te ka ju
to ngakwa ba maripit phun wala POE bon ba kita ki jing sni ki bajak perthe ngakwa ba phi phen lap ka wi ki video le si ka jonga banong okay dang dan bakut toh dang yo banir ki dang yo bania ki ba ni rumde mangar ni ki video ki bangayo bansna la kalong nakani ki channel nani naka news channel ba kadon ka teng forefront media lani naka podcast ma kadon lani ni ki channel le si ki banga ngayo ban don bentar ban pen sapriang ban pen sapret kan ni ka jing bha keleng mo kata di ka jing kwa jonga dik na du ka sip good night bakut yes bat juban terus nam thmai besok bos yes ba juban di tof thank you tang tang jing shat jing klan hi bakut re mla le ye hi kal badang im perthei hap tenju bet kadai ash ni kani ke jingmut ke bab kani ke jingmut ke yar pha kani kadai mardi tang ke habak sat baklan hi habang yo bani siri bani ki bani pek mobile gumi kadai tang nakata hi ke bala man pen payingi saki clear kan payingi saki thong di baper te ngaduai ke jing ka jing kha ngaduai ka jing ya ka ba kamiat hi kamet ka phat ke jong phi kum ju jingmun ju khat ke jong phi bat kum ju ha ka yeng ke sem ke jong phi mak be than jong phi baro di tang ka ta ngila pani sem yang patah ka shitrik jo arja arfusan ta ish di tough thank you di dof thank you tough bai ba dof ther pawan kublai sam thamai phi YouTube nang ragi kubor ba please bon ngala keteng di YouTube hoi ka balik bon ma yang ti du ba YouTube biang ma julele bakut nak liang jung phi pat ke phi ka jing claus na ma tang la de jubab nei ngada pas 12 tahun ngamut lik kelas show terap lem batai lem ba ko ke training ayu ngan biang nomor ngamuli training no kasong ka jing don kam ka jing nang ka jong pi jing la jong pi mo dari pidi kin thei pi la ban opt ki babun bha ki ka su jan yani ka baking lani ka what katia ka baterai ki samla sunrang ka jong iru belong wiring ka mekanik kitur ki dani teman kita kasong ka jing la jong pi kan tin le pi ong ki we le si ka pile beautician lu ka dai ka we pi ka ban ni ki kini ki hospitality management hoi kitu ki bapila banle kum ki osi haka liang jong ka hospitality industry te ke bapi ki hotels ber ki we kalong lepi ko banle baking ka tar kalong phile ni kai shet ki we ka bam ka banum du nuru phile kibun ma training ki ba ki yo te ka banom rajing mud him tam ta kanum la thini di kini ba phi phila ban perkhan tini ka shong pat ka jing la ka jong phi ya ka jing kwa jo phi kwa ayu da kanu bi phi stona ban le kata ka kan yarap shibo ni phi mo oli li ka jing suk jikman hapo ko jela jungi kra bingin yo shakri la yo juble em kade kong Hazel Grace kata diga ka kujing sisa ngidon kam hakunu ko jaka ngidon ngin yo mani la luj yakunu ko niam ngidon te bat pengin ya burom mar kliang ba pengin ya ai burom mar kliang pengin ya sha mar kliang ha ki babun ki rukom mo ther pawa kulis nam thamai ini rat na phang kani kri jungi te ka ba sudah pi nomor barjala sudang bun nomor ba don kawe ki YouTube video mission dang be barjala uhmen kudu barjala kepara kini gidi ki mat ki ba ba kum ki lang salang bangi ngin shimrai kawi kalong ma kani kala don kajingwan shong jong ki breu ni ki we par ki jela ni ki we par ki ri ha ni ki jela jongi kamlesu ko badang tang menta ni kadi bala aslam ha te hadu kanu kebangi ngila man penya pher kinu kita ki barjela ki bala sa slam bar kinu kita ki barjela ki benang wan kan hadu ban ong ban jit manu bala ban kham don hok ban yanuru kan ba te hoi lada ngamde khasi
ladang ade lese ladang ade asmi semua hendak ni kejela ka ba jan jongi ladang ade asmi ladang ade utrai ri trai muluk asam dan itu ahomia mo tu jabri ahomia ngaru ngan thut ngaru ngan sungu thut ngan sungu wit lada wan ki breu ki banabar ban wan ban sa ban buhai shnong kat hadu ban shimno ga jakpo jong nga kum tau asmis ni tau tu trai shnong na po asam ladang ade ban po asam keju ru ki niki tipra ki badan hapo tripura kita ki noksok snong ki balong ki trai muluk ng the ki bala sawan telep ki babon makiru ladang ade nong tripura ngan dom ngan shrai ngan kwa hi bandong ba baki breu ki jonga kimde ban sha wan tablo ki we kajuru la rade basa Mumbai la ngade usa UP ne biar hamu nur ngan don mi kita jisgo haki babun ki jaka chu berthei la da khai nga tu jaka ka bomot kani ka jing sngo kadi ka bala don hapo ka jing long ka jing im jong breu ka jing chu berkhat ka jong breu ba ngilong ngikwa balong trai la ka jong kari te bat ban pek yanu bikin wan ban telep no yangi le ni ta ka hok jongi bon kini na ta ka hok jongi kanong ngai ke ka ba smosi ba ke bangi ngim la ban pediang te ke ka bangi ngila ban le hang ni kalong ba ka bas dang hi ningkong kalong bang ngim dei ban le ran yala kri la jong ngim dei ban le ran ban mi perthei ban le nu ka kam ngim dei ban le ran ban ya rap mal liang ngim dei ban le ran la ni ngim dei ban long ki basuki haba don menu ki ba don hapring ke jenjar nomor beli lada ngadon mga hapring jenjar la pi wan yarap ma pi lada wan yarap uban abar de kemut ngan wan ai jingero ai pi se bakal wan yarap haba nai jingero itu ban abar kan tinrei lada ngi kloy pat ban yarap iwe kloy ban yarap paramangi te kasuk si ingi bingin im paramangi kasuk ingi bingin yo lo di kita ki opportunity di gilar bar khoi badan nang ni mo khna mo ubriu bana bar unum la wan shin pej ki jai ban riu mizo pej ki jai ban riu nanga pej ki jai ban riu kini badan sedong jong ki jela jong ki ba teli ki ba long bit ka we ki ba tang na du ka khatin ka thli du ka khatin la jong mai pi wan su wi ka khatin la jong mai ti kum kita long ka penlong ki brio bikin ya i ken kum ka im lang sa lang ti ka bangile kum ta kamut kita ka jing keli benong bis phang ki bar jela wan ni bar jela ki bari wan hani kan e ba hot kinwan ngin pediang ki haba ki wan ngin ai ka burom kum kita ki ges ki jongi kum kita kinong wan kai kinong wan jugo kai kinong wan sa kai kum kita ngi pediang ki tende bana wan kini no ka hok jongi kemudian kata kin dumla ken haba ngi nge telingi nge i mo ke banong hi ban be dang be barjelau men kudu barjelau parate ula ban pai hadu tau put ken ba un men ya kapara lale ula tu barjela ti num kudup nu ka para tu barjela ti la phi ku men la phi la ka jong para la phi pen biang pen bit hayeng la phi ai bai khau bai siu bai tada hayeng phi ai ka kamai ka ji ba biang ni kapara ki khon ki ti yala ni ki para beri jo phi ka kami badi ki badan hayeng asam dei kemudian ki shania ka nya phi kum to rang khasi ti re la da phi pat phi pimle hayeng tu wan ubar jela ubari na manu unwan ban ai ke bahatam la ni ke ba iskuin ke ban penskuin ni ki tiki hapan kudup lem no ngono ta kata ngamut banong ban keren persya ya ke video jong no kani ngam tip mo tenda kat nga syukran hang ni jap ka dijing thir tenda ngati nga sung hukum ta la dang imle himangi kinsawan ki we ban le tati ni keren issue mo ta nang ta bakut ke ba phi best but ba ka ba pensa ka mau sa phi lingbau sinem arjar pulai ba phim la shu ban klan ka bang la shu ban klan bun ha season perkhat hi ka baning kong e de ka jing di khun jong bro si snem ki banga ngaya lenti ke de be tong khun hi banga kan mau shu ki bai ba season khabru puni ka mau yu khun te ta kata nga no issue this is the best year na bata jonga usnem best time nga na war mga yo ban imbor usnem budukun ta shu Samtama besok bakman pi baro hayeng nong sa nong client kamay kaji manang im testar jing ruwai to kuno simon pi baro khay nga try ngan pin kun no hang ni ye ki babun ha ki dangi ai ki jong lagi jong jimu chupur khat hang ni tin re nganget kim dadi shu ki jing ya keren banong bingin ya
yathir na thaingin pun kun ni mo hami hakatu sha hasilong to the town nu pin play video biang makut mentap na January mo ya ap khmi lenti bisbon Dr. Jeremiah Karshing ha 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 kumnikin di panyimi to bisbon ba Dr. Jerry Karshing na shalom ngenget bisbon PP1 ba PP1 lang hakani ka jaka mo yang nu kedup kepara ha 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 to ngai pilas ngobang tu jing ya keren hang tu to ibasan dalam ki patuat password ngatrai bakut pi balik live man kepot to ngi sile live ben yawan kepor mo kubli shibon ban ngatrai ngi session yang pi gue pakapor ni pimpat yoi naru basdang pilawan pe jikani naru basdang ran na phang bravo bakut kubli shibon Blisbon, saya siam yang pi wei pakapor. Blisbon, so keman ni. Ayo man pelut ya ka first day jonga ka shikenta jong uni usnem arjar arpusau nakani ka sngi ka baningkong do jong usnem arjar pusau shikenta ai na bata jong pi kinong pek jonga. Yo pan yo ye shong lang ban pi kinong pek. Ai Blisbon ba pi ru pi ai ka por ba kordo tam ka jong pi kam Blisbon chusu ya pi pan ban ba pi ai ka por ba kordo tam ba pin pek ni video mo Blisbon ya ibanlah ayo kan sedang pilakut no mele sa supin jenu pastang mapin ilur barokaj mo ngan hamun penkut no mar kelayat bat kemir du kelamit ti don bompat bam jaru ti bam jano ya tiak no mo ye sa sisin no kan penkut dak ni King S bakut shon penkut dak jer keshwa to Blisbon King S ini bawa ni kongkong ibala ai jingmut jing berkat ki jingmut ban ya thir nando mane khbi shibun ni pi ngilayo ni kan shibun bagi ke tengah nge nani shkhmat ba pinang yawan ban join ni live jongan ka por ngini pek la ban le shisin chibnai kariera pingi shibun bingin yo ni keren mo ti yaiwan man ka por ngin la ban yo ban ya keren ban thir ni mo khbi shibun ini om dera shinu om dei nemu ba karmel doling em dei ini karmel flop ni issue nanu bas em shu rewind nanu bas dang si ilut ngini berkhaj mo ngan sebu ep ngan sebu ini video ba pila ban pen nanu bas dang mo ikani to Blisbon Santa Claus of the town Santa Claus pongyong ladin pong brok sao mane to anyway to Blisbon perlok we join nadu mane an penkut no hang ni nandom ne penkut nga khampala penkut as ketah nyu minute to Blisbon ya kejing kersan ke jompi sa sisin Blisbon ne ngada ngungu subrom ya kani ke shikenta ba PPI ban pet ya kani video how news nem ngas ngoburom shikade but akwa pengingin ya lang pengingin ya tre lang nam ta ka bha ka met jokim nak salang jenging layo bani kran Blisbon bagi ke bang khmi lenti ba bon ki ba lesi bang impar yo bani kran niru khmil ti ba pin le ya ka bahatam nang ni shakhman nam ta kim lang salang jongpi nam ta ba i ba thon jongpi ning kong nam ta ka ying kesem nam jongpi bat kum jurun ta im lang salang mo tila dadi larangi kwa ban pelong ini ke jakala ni kini ke pertai a better place kum juang no kasdang napi kasdang nanga kasdang nangi shimet mo te Blisbon ni sa shem yang pi ko pa video hakoi ba ka live Blisbon nga soburam buram be shikade BP yawan join hande mo Blisbon Happy New Year zaji sen te ki dan ni short videos ki bang jule la ni ki video babun kumni ki bajrong kumni ngali short video hapo Instagram jangan lipim pat follow pila bani ban follow ai kata bi code Freeman hi pila mendatang kerteng jangan code Freeman sa follow tu pila ban lap ki short si mangale ki comedy ban ki we bangila ban yirki mo to sedang ya usnem na kajing pumat mo perlok what juya mai what juya nya shia do shia u shile i bi we mo Blisbon hai re hai nabi just susi ka di bandon hi kajing ur ka di bandon hi kajing yatim yamail di bandon hi handai habu besngi ka di bandon kajing yamam ka di bandon kata ka jingmut banong bangan khi yang saisin dengan le yang saisin wala bakla wala nga ur nga habru nga di ban yeng ngan
pai be chaka thong ngan yat kan yeng me sai sien ngam de ban give up no ani ban nong no em ngam la shu la ni ngam yat shu sha khama mo to sai shem yang pi we pa video please bon ai perlo okay kumon terkut di kini om to please bon happy new year sai ku beli lang email pa ki para ki pardok jong pi pardok khaj mo hayeng ki khami i mata mo please bon